nang tangin pai pat saka bentang ka baal jong kani ke jing nang hiar ka jing nang roi jong ka pop yin yu i ha ka lenong ka basan hadu ka lenong ka ba shipau ka bentang ka baal ka dei ka jing nang ka roi shu shu ka pop ka balalong ha ki sngi ki jong unowa ni puli ha ka lenong ka bening kong jong kani ke kitab ka khot ka balai phuai ka tien jong blai ka ong bahadian kata ubleu la yu i ki e baro ki baulala thau hak mi ru kala bahae dien bau blai ula thau ye ki e baro ula pet baula yu i ba ki long ki ba piang ki long ki ba bha ki long ki ba itnat hak mat jong o pe julong ka rukam ba mar sendap long ye ki e bro khat ki long ki ba itnat ki long ki ba bha dai Henry andalaya kisngi bat kipon wat kita ki ba itnat la ni ki kita ki ba bha ki kelas niu no kumju ru ki la long ha ka ta ka po banadu ka ba mening kong ha ka ba ubleu la pej ki ba ki long ki ba bha Henry kita ki ba bha anda ha ba bon hajar snem hadian ba adam bat ke ki la mi no na ka per eden ublei uyo i ka perthai da kombai pat om shu komba uyo i ha ka tu ka sngi ke bening kong ba ki ki ba ula thau ki long ki ba bha ublei ha ka ta ka por ulai i ba ki ki ba bha ki la kala long ki ba sni ka dau jong ke jingkla sni jong kita ki baro ki ba bha ki ba ha ka ba mening kong ublei ula thau ya ki dei namar kapop kabala besut akadok not ka jong breu kabala penkela ya kita kijing ya kita ki ba bha saki ki basnio nado kata kapor haganu korukam kata kapop kala yo ban besut ha kata kapor jong kita ki breu jong noa ka jing nang kharoi jong kapop ha kapor jong kita ki breu ki ba ha kapor ka jong noa yin pej aka lenong ka ba henriu haka de khot ka ba ningkong pini iti kala jaru men ba ki breu kila sedang ban roi halor ka mat ka kendau bat ba lakha ye ki khun kan thei jong ki nang ta ka khot ka ba ar ter do ba prangan police dan nang ba ngin yo e ke jingmut ba ki khun chin rang ublei kila yo i ki khun kan thei ki jong ki breu bagi bab habriu bagi la shim ki tinga yaladi na kat ki ba kila yo kila ya ibha tiu trai ula ong umen sim jonga onom yale bat ubriu jiunam namar ba ulong hagado la kumtaru kisni jong kin long shispa ar pausnem ki riu ratba kibaladon haka perthai hagita kisni bat hadian kataru men bagita ki khun chinrang ublei kila let shakita ki khun kenthei jong ubriu bat bagila yo khun naki kini ken kila jalong ki briu baslur kiba la julong men hentai kiba la donnam shibun kad khot ka basan tiu trai ula yo i baga jingle ba manjong briu kala krau aka perthai bat baga jing bu baro ki jing perkhat ka do not jongki o jong kila long bamman halagasngi kad khot ka ban riu badu trai ula kala ga bamut baula thau yo briu ka perthai bat la sngo la pin sngo si ya halaga do not tiu trai ula ong ngan pendam no ya ubriu ya uba ngala thau nak mat ka kendau nadu ubriu hadu umran bat hadu kinja bapal bat ya ki simbeneng na banga kelaga bamut bangala thau ya ki henriu noa ula shem ka jingit isai hakmat utrai kumno kata ka pop kala yo ban sut ha kata ka por ka pop kala yo ban sut ha kata ka por daga jingya song hakle jong kini ki khun ki jong blai bat kita ki khun jong kita ki priu dan unlikely ki jing batai halor jong kani
dengan ai jingmut hakan ni kapor don kita don katuk ni ki babatai ba kini ki kun senrang ki thau ya kita ki angel ki bala hamno ki balong ki bamman bat ki nong pop ki bala wan sekani ki perthai bat maki ki lepoi ban ya song tha bat kita ki brio ki bamman jong ka perthai nang ta don pat ru ki real start bible ki babatai ba kita ki kun senrang le si ki dei bet ki brio hi ki badon ha kata kapor ki balong ki kun ki jong blai ki bala wan hial na kata kapateng ke jong set nama ila puli syakmat ba kita ki pateng ki jong set ki long ki pateng ki ba khot kerpat ya ke kerteng ke jong trai ki dei ki ba wat yo trai de le si la don ki ba batai ba kita ki kun senrang ki jong blai kini kita ki kun ki bahyar pateng now set hakata ke jingbaman jong ke perthai kiru ki lakum ya bakla hakaban ya le bat ki kam auria jong ke perthai haga jing ya kendu jong ki bat kita ki kun kenthai jong kita ki baman kita ki kun kenthai ki baman ki ba kat kum ke jing batai jong ki kat tu kat ni ki dong batai dia thu bagi la pandai kita pat ki bahir peteng naukan namar bagi kita ki kun bahir peteng naukan tin jong blai hiru kalong bagi long ki dong yele persya bat ki bale ki baman te kini ki jing syong khakle kala besut aga doknut jong kini ki kun ki jong blai banyak poi ke jing syong kha bat kita ki kun baman jong kani ka perthai kini ke jing le kala besut haki brio haka takapor bat kala yo ro ban besut haka perthai barok awai kad khot ka basau ngi i hang tu ba kita ki rio rang ba haka tin hebrew kamut kita ki bala habno hang ning ngi i kad khot ka basau la batai ba kita ki rio rat ba ki brio ki ba klan ki brio ki ba ki ba crowd jong ka perthai le singila ban ong hakani ka por bagi long kum kita ki hero hapo jong kata ka por hakata ka perthai kita ki hero ki ba crowd ki ba klan bat ki ba long ru ki ba man ki ba jang hakapat jong blai ki kala long kum ki zero ki bam ler kam ki bam pen snob ha bat ki bam le ka man ke jong blai o blai siam ki bagi long kum kita ki nong le ba man ki nong pop ki ba blai upitar bat isi kum ta ka khot ka ban riu ka thu ingi ba blai la kala ka ba mot ba la thau yo riu kini ki jing kala ka ba mot hang ni kat kum ke jing batai kamut ya kata ke jing babe la ni ke jing bakla ka jong blai ublay jongi umlong ubabakla ki bawle ki long baro ki baday ki bawla thau yo brio haka sngi ki ba rio haka basdang jo ki jingplong ye ki baro kalong ka babed kalong ka bala plan pa kalong ka bala mangkerpang na ka benta jong brio kamut bawble la kala ka bamut kamut bawla babi bawla sngo bakla ki bawble ula thau yo brio ndeng don kaman sung thu haka ni ka por bakata ka jingkala ka bamut ba bleu la thau yo brio kadi kata ka jing snow si ka balangam jliu ka donot ka jong o namar ka jing thmu ka jong blei ban thau yo brio ka long ba brio un yo ban wan ra ya ka buram ka jong blei ha ka perthai henry utau ba blei khmi lenti ba un wan ra ya ka buram ha ka ni ka perthai ula kala long no unong pinja buram yo blei the day namar kata kadau kajing snow si jur kabak thang how blay kala pelong yo nong tho ban ong bau blay ula kala ka bamut ha ka baula thau yo blay kalong ru kum ka nuksana ka benda jongi ki kme ki pa la ni ma phi kum ki kme ki pa ha ba ki khun jong phi ki satla ya ka ka ba phila khmi den ti ba kin le ngam tharai ba phi ba be la ni phi ba kalaพิคายกีเห็นไรพิสเงาซีทางดอนนวดบาเลย
บะกิมเจียดบันเละอยากเอกบาละฮิไกบันเละละนี่กบะเดยบะกินเละหากจึงอิมจงกีแต่หากจุกรุกมอุบเลยรู้นามารกตะกจึงอีดกจงกะละจุรกตะกจึงสู้สิทางนามารกจึงบะมันกจงเรียวหากตะกปอลน้องทอองบ่าวเบลงอุลากุดอุลากลากบะหมดฮะบ่าวละเท้าเยวเรียวแกอีกจึงเป็นจำกระจงเพลงนักบันดาลกิตกิบริวหากตะกปอแล้วงี้ปุลิสุสดีนงี้อีกละน้องกับเหนียวบากจึงสเลย์กละจ้าหากตะกปออุเบลเลยเป็นจำอยากกิตกิบริวบาร์หากตะกปอนามาร์กตะกจึงจงกจึงเป็นสโนบฮากับกินจะโดกระจงกีดากบ่าวละพะยาวสลับเสาพอสงีบัดเสาพอเมดก็จึงห้ามจงสลับให้กินกิเสาพอสงีบัดเสาพอเมดก็ละปลงอยากกับประเทศบ่อันเป็นดับดากบัดบาโรกิจึงเท้าก็เลยยับนออยากเตียนจงเปลเลยพิปุลิสุเสดียนจงตุกละน้องพินิอีหังตูบาหเดียนกตาก็หากกับประเทศก็ละนางเต็งเดียนจงกตากเสาพอสงีบัดเสาพอเมดจงกจึงสลับเจอก็คำเชื่อมละงัดนอวดเห็นไรก็ก็หากประเทศก็ละนางสดังก็เบตงปันตับสหัดกุมบาชิสปะชิพาวสงีมันเป็นเป้าอยากกับบอร์ก็จงเปลยเบาละบันเละนักบันตาก็จริงบำมันจงกิบเรียวหากประเทศหากบังละปุลีมันเนี่ยก็ละน้องบันเรียวก็คดกับบาพระอุโนวาอุลาเชียมก็จริงอิสขมัดจงเปลยหากเล่นน้องกับบันเรียวนะดูกับคอดกับขันได้เตอฮัดุกับกุดเงินอยู่อีหังนี้อยากกับพลันกับจงเปลยนักบันตาอุโนวาอุบลงเรียวอุบฮอกบัดอุบใหญ่เนี่ยอุบวาดบันเละอยากกับมันกับจงเปลยแต่กันมาอุบเลยอยากกิตาเก็บอุบเลยอยากกิตาเก็บเละอยากกับมันกับจงอุบเลยอยากกิตาเก็บใหญ่เนี่ยฮาดันเลยรู้อุนมเอะเนาะลานี่อุนมเกล็ดเนาะกระปังอุลาสุมาร์ยาวโนวาบัดอยากจะยิงกันจังกุมตาชวาอยากจะบอกอุนเป็นจอดอยากจะประเทศนิโยอีบ่าวเปลงอุลาทุอยากจะพลันกันจังอุโนวาอุเปลวเลยเป็นเป้าอยากจะพลันกันจังอุโนวาพออุลาหุกุมยาวโนวาบ่อุนชนะอยากจะตะกยิงเลี้ยงกัดกุมกันจริงท่ากันจังเปลยบาโนวานามาบาลงเรียวบะฮักอุลาชุปินก็งูเบ็ดยาลดีฮับบาโรกิจิงบทะกิจงเปลยบัญชนาอยากจะเยียงเลยแล้วแต่พิปุลีหากนี่ก็เล่นน้องกับบันเรียวเห็นเสียอีอยากกิจนิดกิจนัดกิบาเปลวละบัตายกุมนูบาโนวาอุเดบัญชนาอยากจะเยียงเลยโนวาละลงอาร์คิเทคบันนิงกงหากบันนั่งบันเป็นวันเดอร์อยากจะยิงเลียงหากบักละบันรีเป็นอยากอยากจะยิงก็จะบัดอยากกิมราดกิบเอาเบลยอุลาพายบ่อุนโบกระปะมาลาเดย์มางาบัดมาพีฮักตะกปอร์ยินจินดลาไอ้บุชชุโยเบลยเราเบลยองชนะกับจรองกัตตาอีน้องตั้งกัตตากะลาเบียงเนี่ยแล้วเราเบลยองชนะกับปัญญากัตตางี้ตั้งงี้พระงดติดตั้งกันนี่ได้นำได้มาคำบนนั่งงี้เลยงี้บนตั้งกินน้องไอเดียเนี่ยบนตั้งกินน้องไอจริงหมดเห็นไรจอนกำรุบันลงกับอุโนวาบันงับอยากจะ instruction กับจงเลยบันงับอยากจะจริงปะทะเทคกับวันนักแคทกับจริงสไนกับจงเลยนั่นมันกับจริงปะทะกับจงเลยบราบอร์กับลงกับจานายปัดกับเจบันเกาะงูปัดกับบันนุ่มบักลากับบันปลาอิมอย่างง่าปัดจะพี่โนวาเลยโยกับจริงปลาอิมนั่นมันกับจริงเกาะงูอยากจะจริงปะทะกับบันเบียงกับบันโยนาวเลยเลยละเชื่อมบริตองโนวาบัดก็ยิงกับจงกับบันเจอยากกับอุนโยละอิมนั่นมันกับเต้าเลยอุลโยโนวาอุบะฮักบัดอุบริวอุบะใหญ่เนี่ยทางนี้เงียวอีวัดฮับเด้งจงกระตากับประเทศกับจงโนวากับบะกินจะดอก
เห็นไรกับลันกับจงเปลยกับเคลมสังเกกับย้ายตัวนักเวกับ generation ชักเวปัดกับ generation กุมตาอุลสเปรกับปังยาวโนวาปันเป็นเครเซกับเวปัดกับจัดเป็นเรียวนั่งปอนเป็นอิ่มยังงาปัดยาพี